burom bad ka jingïaroh ngi ai sha U Blei bad ka jingkhublei ïeit ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai. Ka bynta kaba ngin pyrkhat ha kane ka por ka long, nga isih ïa ka jingpyllait tnga. Kane ka dei ka ktien jong U Blei naduh ka Old Testament haduh ka New Testament. Na u Malaki ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 15 haduh 16. Hato ruh u la pynlong ïa kawei ne em ïa ka mynsiem ka dang tam ma u? Namar balei te ïa kawei u la wad ïa u symbai bariewblei keiñ? Namar kata to sumar ïa la ka mynsiem bad wat ai ïano ïano ba un shet kylla ïa ka tnga samla jong u. Naba nga isih ïa kaba ih noh noh, ong U Trai U Blei ki Israel, bad ïa uta uba pynbit tngit ïa ka jaiñkup da ka jingleh jubor, ong U Trai ki paid. Namar kata to sumar ïa la ka mynsiem ba phin ym shet kylla. Ka jingshet kylla, ka jingih noh noh, ka jingïapyllait tnga, bad ruh kata ka jingïashet shukor iwei iwei pat, ka dei ka jingijli khmat U Blei, ka dei ka jingisih ïa kaba U Blei um lah ban shah ïa kaba kum kane. Bad ha ka Baibl hi baroh kawei, Old and New Testament, rim bad ba thymmai, ka ïathuh ba uta uba leh kat kane ka pop un ym lait na ka jingbishar U Blei bad ka jingim sha dujok lada um kylla kaba mut. Ngi shem hangne wat ha ka hukum ka jong U Blei ïa kaba u la kren ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20, ka ïathuh bad ka ong kumne, ka dkhot kaba 14: Men ym klim. Ka hukum kaba la neh wat haduh ka por U Jisu, Jisu u ong, phi la sngew ïa kaba la ong mynbarim, men ym klim. Hynrei uta uba peit ïa ka briew da ka jingkwah brai, u la klim wat ha ka dohnud jong u. Kane ka dei ka jingpynskhem ka jong U Jisu Khrist ïa kane ka jingmut. Khyndiat nga kwah ban ïathuh ïa phi shaphang ka jingkylli ka mut aïu klim. Ka bynta kaba nyngkong ba ka ktien U Blei ka ïathuh, ka jingklim kaba nyngkong ka long ban ïoh lok shawei pat hadien ba la dep shongkurim. Kaba ar pat, ban ïehnoh ïa U Blei Jehobah bad ban leit mane ha u blei Baal lane ha ki blei thaw, ka long ka jingklim pyrshah ïa U Blei. U Blei u khot ïa u Israel ka dei ka tnga jong u, bad u tnga jong ka u dei U Blei, ïa kaba la pynïasoh kum kata ka jingpynïasoh bym lah shuh ban kylla. Kata ka jingïadei shi tnga kaba long shi jingim bad pateng la pateng. Bad dei halor kane ka nongrim haba u Israel u la len noh ïa U Blei, u la shim kum ka jingshet kylla lane ka jingïehnoh noh lane kum ka jingklim. Kaba ar pat, da ka shithi sha ki Hebru 12 lynnong ka dkhot kaba 16, ka ong kumne: Ïoh ba don uno uno ruh uba klim lane uba leh beiñ niam kum u Esau, ba namar kaba shisien bam jingbam u la die noh ïa ka jinglong hynmen jong u hi. Kane ruh ka jingleh u Esau ka ïadei bad ka bynta kaba ar, kumba long ki khun Israel ki phet noh sha u blei Baal bad ki leit ki ïehnoh ïa U Blei Jehobah. U Esau ruh u la don ka kular kum kata ka hok ka jinglong hynmen, hynrei u la die noh ïa u na ka bynta shibun ka syrwa. Bad kane ka dkhot kam ong satia klim niam. Ha ka Baibl kam don ka klim niam. Kaba bun sien ki briew ki pynshong nongrim ba kata ka jingklim niam ka long kata ka jingpynbaptis arsien, ka dei klim niam ki ong. Hynrei ka Baibl kam don ei ei kaba pynskhem ïa kata. Bad kane ka dei ka bynta. Shuh shuh ngi ïohi hangne ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 19. Ngi shem ba ki Pharisi ki la wan sha u Jisu, ki ong kumne: Te ki Pharisi ki la ïawan ha u bad ki da ïatynjuh ïa u, bad ki la kylli ïa u, ka bit ne em ïa u briew ban pyllait noh ïa ka tnga jong u na ka bynta kano kano ka daw baroh? Bit ne em ban pyllait tnga na kano kano ka daw? La ban dei u briew ba sniew, la ban dei u babha, la ban dei u leh kano, na kano kano ka daw. U te, ka mut u Jisu u la ïathuh bad u la ong, phim shym la pule ba uta uba la thaw ïa ki naduh ba mynnyngkong u la thaw shynrang bad kynthei ïa ki. Bad ba u la ong, na ka bynta kata u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad la ka kmie bad un ïehnoh bad un ïaineh bad la ka tnga jong u. Ïaineh bad la ka tnga. Kita baroh arngut kin ïalong kawei ka doh. Kumta kim long arngut shuh hynrei kawei ka doh, namar kata ïa kaba U Blei u la pynïasoh lem, to u briew wat pynïakhlad. Ka mut ka jingïadei shi tnga, wat ka ïing ka sem kam lah ban pynïakhlad, ka aiñ kam lah ban pynïakhlad, bad u Soitan um lah ban pynïakhlad. Kano kano ka daw ruh kam lah ban pynïakhlad. Ka jingthmu jong u Jisu Khrist bad ka ktien U Blei ka long ba ka jingïadei shi tnga dei ban ïaineh haduh ba kut. Te hangta pat kaei ba jia, ki Pharisi ki ong biang ïa u Jisu. Ki ong ha u, te balei ba u Moses u hukum ban ai ka kot ïehnoh bad ban pyllait noh ïa ka? U ïathuh ha ki u Moses, namar ka dohnud runar jong phi u la shah ïa phi ban pyllait noh ïa ki tnga jong phi. Hynrei naduh kaba mynnyngkong kam shym la long kumta. Nga ong ruh ha phi ba uno uno ruh uban pyllait noh ïa ka tnga jong u lymda tang na ka bynta kaba klim, bad un shongkurim ïa kawei pat, u klim kein. Bad jar uba shongkurim bad kata kaba la pyllait noh, u klim kein. Kane ka long kaba shai kdar. Bad u Apostol Paul u ong, lada u tnga u la pyllait noh, ne ka tnga ba la pyllait noh, to shong khynraw noh. Ka don na kaba nyngkong Korinth ka lynnong ba hynñiew. Nangta ki synran ki la buh jingkylli. Ki ong, o, kane ka khim palat, uei uba lah ban im kum kane? Ki ong, ha ka Mathaios 19:10 ka ong, ki synran jong u te ki la ong ha u, lada ka jinglong u briew bad la ka tnga ka long kumta, kam myntoi kein ban shongkurim. U te u la ong ha ki, ki briew baroh kim lah pdiang ïa kata ka ktien, hynrei tang kita kiba la ai bor. Briew kan ïadoh um lah ban pdiang ïa ka ktien U Blei. Hynrei donkam ïa ka bor na U Blei ban ai bor. Dkhot ba 12. Naba don ki eunuch ïa kiba la kha kumta na ka kpoh ka kmie. Don ki eunuch ruh ïa kiba la pynlong eunuch da ki briew. Don ki eunuch ruh kiba la pynlong eunuch ïa lade na ka bynta ka hima ki bneng. Uta uba lah ban pdiang to un pdiang. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh hangne ïa ka jingshisha shuh shuh. Na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13 bad ka dkhot kaba 4. To ka jingshongkurim kan long kaba don burom hapdeng baroh, bad ka jingthiah ka bym da bit tngit. Naba ïa kiba awria bad ïa kiba klim U Blei un bishar. Ka jingshongkurim ka dei ban long kaba khuid, kaba sati hapdeng u samla bad ka samla, ban da pynskhem ha khmat ka balang, ha khmat U Blei, ha khmat ka ïing ka sem. Kane ka long ka jingshongkurim kaba khuid, kaba u briew u don kajuh ka jingngeit, kajuh ka jingpdiang ïa U Jisu Khrist bad ka jingpyniam. Bad wat ha ka Baibl pynshem ba U Blei u la mana ïa ki khun Israel ba kim dei ban shim tnga na kita ki bym ot sher, na kita ki bym dei na ki kur jong ka jingngeit. Nangta shuh shuh ka ong hangne ka jingthiah bym da bit tngit, kaba mut ka jingshongkurim shuwa ban ïathoh. Shu leh ban leh ïathoh khuid riam lieh, hynrei la dep shongkurim lypa, kata ka dei ka premarital, kata ruh kan hap ka jingbishar. Kaba ar pat ka jingïoh lok katba mon. Shato, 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 kata ruh ka dei ka jingleh awria kaba U Blei un bishar. Bad kawei pat ka jingïehnoh ïa la ka tnga ïa la u tnga, bad ban shim kurim ïa uwei pat ka long ka jingklim, bad kata ruh ka dei un hap ka jingbishar. Bad ka Baibl ong shabar na ka nongbah kiba klim, kiba awria, kiba mane blei thaw, kiba ai ksuid, kiba lamler, kin long shabar na ka hima U Blei. Nangta ngi ïohi hangne shuh shuh ïa ka bynta ba kata ka dei ka jingshong kurim, ka dei ka jingïateh jutang junom. Ha ka certificate jong phi kam don ka expiry date, kam dei stia kaba kut, ka mut shi jingim. Pynban ka don kane ka ktien jong U Blei kaba ïathuh ba lada uta u tnga ne ka tnga u ïap noh, ki lah ban shim da uwei pat, kata ruh kaba dei katkum ka mon ka jong U Trai. Ngan pule mynta na ka shithi ba nyngkong Nong Korinth lynnong kaba 7. Te shaphang kita kiei kiei ruh ïa kiba phi la thoh ha nga, ka bha ïa u briew ban ym ïoh tnga. Apostol Paul u ong ka bha ïa u briew ban ym ïoh tnga. Nangta hynrei namar ki jingleh awria, to ai ba u briew baroh un ïoh ïa la ka jong ka tnga, bad to ai ba ka briew baroh kan ïoh ïa la u jong u tnga. Kane ka long kawei pat ka jinghikai ïa kaba la hikai ïa ngi katkum ka ktien jong U Blei. Nangta ka don ruh ka jingïathuh na ka shithi Nong Korinth 7 lynnong ka dkhot 27. Ka ong, la teh ïa me bad ka tnga, to wat wad ïa ka ban lait noh, me la lait na ka tnga, to wat wad tnga shuh. Kane ka dei ka jingkren kaba shai kdar bha. Nangta u ong biang na ka dkhot ba 10, bad ha kita kiba la shong kurim, nga hukum ym ma nga hynrei U Trai. Wat ai ba ka tnga kan khlad na la u tnga. Hynrei lada ka khlad noh, to kan shong khynraw noh, ne to kan ïasuk pat bad uta u tnga, bad wat ai ba u tnga un ïehnoh ïa la ka tnga. Baroh ha ka Baibl, hynrei u isih ka jingïehnoh noh. Nangta ngan pule ïa phi mynta na ka shithi Nong Rom ka lynnong ba 7 pat. Ka ong kumne, ne phim ju tip ko para, namar nga kren ha kita kiba tip biang ïa ka hukum, ba kata ka hukum ka don bor halor u briew katba u dang im. Namar ka briew kaba don tnga la teh da ka hukum keiñ ïa ka ha uta u tnga katba ka dang im. Hynrei lada uta u tnga u la ïap noh, ka la lait noh keiñ na kata ka hukum ka jong uta u tnga. Naba kumta, te lada kan ïoh tnga ïa uwei pat u briew katba dang im, uta u tnga jong ka un ñiew ïa ka kaba klim. Hynrei lada uta u tnga u la ïap noh, ka long kaba lait noh na kata ka hukum. Kumta keiñ kam long shuh kaba klim ïa ka lada kan ïoh tnga ïa uwei pat u briew. Bad ha ka shithi sha ki Nong Korinth kaba nyngkong ka lynnong kaba 7 dkhot ba 39 ka ong, ïa ka tnga la teh da ka hukum katba u tnga jong ka u im. Hynrei lada uta u tnga u la ïap noh, ka long kaba laitluid ban pynshong kurim ïa ka bad uba ka mon, hynrei tang ha U Trai. Lada la ïap noh u tnga ne ka tnga, lah ban shong kurim, lada ki dang kwah ban shong, ki lah ban tymmen ne, ki lah ban long dang samla ne, ki lah ban long no no ka rta, kam don ka jingkhang. Tang ba u ne kata ka briew kaban ïathoh, ka dei ban long ha U Trai. Dei ban shim ïa u briew ba long ha U Trai, ba tip ïa U Blei. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Namar da ka daw ka jingpynput hangne ka long ba U Blei u isih ïa ka jingshet kylla. U Blei u isih ïa ka jingïeh pyllait tnga. U Blei u isih ïa ka jingklim. U Blei u isih ïa ka jingïakhlad. U Blei u isih ïa ka jingshukor shi kurim. Bad U Blei um lah ban pdiang ïa kaba kum kata ka jinglong. Kumta to ri ïa la ki jong ki tnga, to ïalong kawei, to ïamap, to ïaklet. Ka bynta kaba kut shuwa ba ngan duwai. Ka donkam ar tylli kiei kiei ba yn sngewthuh. Ka tnga ka dei ban burom ïa la u tnga ha baroh ki bynta. U tnga u dei ban ïeit ïa la ka tnga. Ha kine ar la kynthup lut ïa baroh. Lada phi burom ïa la u tnga, ka kynthup lut shibun da kaba burom. Bad lada phi ïeit ïa la ka tnga, ka kynthup lut hangta. Ha kine ar la saiñdur ïa ka longïing kaba riewblei, bad ka jinglong kawei kan neh katba phi dang im. Bad to ïai pynthymmai ïa kata ka marriage vow lane ka jingïateh jutang jong ka jingshongkurim. Blei un kyrkhu, to ngan duwai. Trai ba ïeit, nga ainguh ïa me ha kane ka por. Nga duwai na ka bynta ko Trai ba ïeit ki longïing longsem. Trai ba ïeit, kiba dang ïaineh haduh mynta, kiba don ka jinglong kawei shi tnga bad skhem ïa ki haduh kaba kut jong ka jingim. Bad kito ki longïing kiba pait, kiba la jot, kiba la tharai sniew bad kiba la leh sniew iwei ïa iwei, to kin ïasuk pat, to kin ïapan map pat. Kin ïa telephone mynta hi kumne, kin call, kin duwai, kin ïapan map, kin ïapdiang biang, kin ïasuk biang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kito kiba la ïaid awria, ïaid klim, kin kylla bamut, kin phai sha U Trai. Nga duwai ruh ïa ki samla kiban poi sha ka jingïathoh shongkurim, kin ri khuid, kin ri sotti haduh da ka sngi jong ka jingkyntiew kurim. Ym dei ba kin ïaid lyngba ka premarital lane ban shongkurim shuwa bad ki jingthiah ba bit tngit. Hynrei kin long ba khuid kiba kyntang bad kin ïaineh ha ka jinglong khuid long kyntang haduh ka sngi jingkyntiew kurim. Kyrkhu ïa ki longïing longsem, ki khun ki kti, kyrkhu Trai ba ïeit jong nga. Weng noh ka jingshet shukor, ka jingïakhlad, ka jingïashukor iwei ïa iwei, bad kata ka jingklim, ka jingawria, bad ka jingbymkhuid bymman, weng lut, thaw thymmai ki longïing longsem, bad ai ba ka longïing longsem ka long ba riewblei, kaba hok, kaba khuid, bad ba ki symbai ba riewblei kin mih na ka ïing ka sem jong phi, da kaba phi ngeit phi shaniah ha U Trai. Wan phai pat, ïasuk pat shi tnga, bad to thaw thymmai pat la ka ïing ka sem, ki khun ki kti, to bsa pjah ïa ki, leit ban peit ban jngoh ïa ki, kyrkhu pat, ïoh ka jingim kaba suk kaba kmen, ha ka kyrteng U Jisu. Amen.